ka delaju khongwar ka nongrwai gospel na ka kanhun sirnguli hadin bala banjur ke jingsitom hadu kumba arta yawi ai mantakasngi hakapor kumba sawbeji janmit kala letno na kaniga sla perthai katkum ke jingitu jungba honest wolbon wanyang beri kupa jung tega hebret bat ka kong Emilia khongwar kabadi ka kemi loong ban mar ka jing angnut palat jung ka khun ban le kai se ka snong jung ka mi e jung ka kumta ya ka metru on pendap ya ka le niam khaddo ka snong rung ut ka wen ni ki snong ha ka thain sora on tap dan burom ha ka arp saw trik urisau arjar arp saw ha ka snong rung ut ha ka por kum bashi biji no phaisngi kumban shu pentep bagate ka kanhun sernguli ki dei shi para kan thob ya ka minri de laju madamande de memon ki badai ki balas dang manruai hado menta kum ka kanhun penban ki arngut ki bedang bot ki jat ya kitei ki dang don hapo ka arsnem karta pat ki dei ki khon rang ki basong basa hapo ka snong sidli nong stoin west khasil district